khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong hynne ka sngi u la ïathuh ba na ka liang ka sorkar ka la bthah ïa ka tnat Political Department ban phah ïa ka kaiphod jong ka jingtohkit halor ka jingbamsap hapoh ka tnat MeECL. Na ka liang ki nongïalam ka liang pyrshah ki la buh jingkylli halor ka jingpynslem jong ka sorkar ba ai ïa ki kaiphod jong ki nongmihkhmat kumba ki la kular hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. I think I've already told you once. This one too, we have decided to circulate it to all the members of the assembly, Meghalaya Legislative Assembly, and this has been entrusted to political department to do the needful. So I think they are doing to circulate it to all the members of the Meghalaya Legislative Assembly as per my commitment made in the House. So till when is it likely, sir? Any I don't know, but we have already given direction. Direction has been given. One is MeECL, and then number two is rice. The rice.